Ym don uwei na ngi uba long kynrad ïa la ka jingim, bad ym don uwei na ngi uba long kynrad ïa la ka jingïap. Lada ngi im, ngi im ha U Trai, bad lada ngi ïap, ngi ïap ha U Trai. Kumta lada ngi im ne ngi ïap, ngi long ki jong U Trai. Na kane ka jingthmu U Khrist u la ïap bad u la mihpat, ba un dup long u kynrad jong kiba ïap bad kiba im. Balei kein phi bishar ïa la u para? Ne balei sha phi ibeiñ ïa la u para? Ngi baroh ngin sa hap ïeng ha khmat ka khet bishar U Blei. Naba la thoh, kumba nga im, ong U Trai, kumba nga im, ong U Trai, man ka khohsiew kan dem khrup ïa nga, bad man ka ktien kan thylliej, kan ïaroh ïa U Blei. Uwei pa uwei na ngi un sa ai jingkheiñ ïa lade ha U Blei. Shisien la don bun ki nongkhrong khajna bad ki riewthala kiba la wan ban sngap ïa U Jisu. Ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïathnum, une u briew u la pdiang sngewbha ïa ki riewthala bad u ïabam ruh bad ki. Kumta U Jisu u la kren kane ka pharshi. Shu tharai uwei na phi u don 100 tylli ki langbrot bad u jah noh kawei, te u leh aïu? U ïeit noh ïa ki 99 ha ri kynjah bad u leit wad ïa kata kawei pat haban da shem. Ynda u la shem ïa ka, u kmen haduh katta katta, u bah ïa ka ha la ki tyrpeng bad u rah ïa ka sha ïing. Nangta u khot ïa la ki lok bad ki marjan marpa bad u ong ha ki, to ïakmen bad nga naba nga la shem ïa ka langbrot jong nga kaba la jah. Ha kajuh ka rukom nga ong ha phi, ym don ka jingkmen kaba kham khraw ha bneng ïa u nongpop ba kylla kaba mut ban ïa ki 99 ngut ki bym donkam ban kylla kaba mut. Ne tharai kawei ka kynthei kaba la don 10 sbai rupa, ka kum pynjah noh kawei, ka leh kumno? Ka thang ïa ka sharak, ka sar ïa ka ïing bad ka wad bniah kylleng haduh ba kan da shem ïa ka. Ynda ka la shem, ka khot ïa la ki lok ki jor bad ki marjan marpa bad ka ong ha ki, to ïakmen bad nga naba nga la shem ïa ka sbai kaba nga la jah. Ha kajuh ka rukom nga ïathuh ha phi ba ki angel U Blei ki shad kmen ïa uwei u nongpop uba kylla kaba mut.